Khublei phi baroh. Phi peit ïa ka Ri Khasi Channel, mynta ngi wanrah sha phi ïa ka thup khubor jong kane ka taïew mynta. Ki phang kiba kongsan. Man ka longïing yn ai kam lada ngi wan ha ka bor. 3000 shi bnai ïa ki longkmie kiba shong marweiñ, ong u Bah Vincent. Shah thombor ki nongtrei ka TMC ha Phulbari. Khapngiah ka DC office ba tuid ki paid nongkyrshan jong ki kyrtong election. Da ki spah hajar ngut tuid ki nongkyrshan ka UDP. Ïa soi soskular u Raymond bad ka UMG na Los Angeles. Kiew pyneh rngiew ksan rngiew ka Seng Khasi Seng Kmie. Bad kiwei kiwei de ki khubor. Ngin ïa phai mynta sha ki khubor bniah. Mynta ka sngi Palei jong ka taïew ka seng Congress ka la pyllait paidbah ïa ki san tylli ki jingthmu ki jong ka na ka bynta ban pynlong ïa ka jylla Meghalaya ka five star state. Ïa kane la pyllait da u Bah Vincent H Pala, nongïalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ryngkat ka jingdon lang u General Secretary ka AICC, uba dei peit ïa ka jylla Meghalaya, u Manish Chatrath. Kine ki san tylli ki jingthmu lane ki jingaiti jong ka seng ban trei na ka bynta ka Meghalaya ki kynthup ïa ka jingai 3000 tyngka man la u bnai sha ki longkmie kiba wan na ki longïing longsem kiba duk, ban ai kawei ka kam ïa kawei pa kawei ka longïing ha ka jylla, ban trei na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ ha ka jylla, ban pynlong ïa ka jylla Meghalaya kaba lait na ka jingbamsap, bad kaba san ka long ban trei na ka bynta ban ai ïa ka bordiñ kaba paka ïa ka jylla baroh kawei. So we thought that we should assist, if we come to power, we should give at least 3,000 per single woman per month. That means 36,000 per month, which we are going to for the single women per year. That's very important because, like I told you, that this program is designed with the door-to-door campaign and the survey. We send it to Delhi and Delhi approve it, and we have done it. This also will be in our manifesto. Number two is that we saw that unemployment is very high in our state. And even those who are employed did not get payment. So some are, you know, from our youth, come from a very poor family. They have done their study, and then after their study, the parents have spent a lot of money on the youth, whereas they don't get a job. So they have become poor because, number one, they come from a poor family. Number three is that after spending on their children, they become poorer and poorer if they don't get a job. So the expectations of every family is that they should educate their children and get a job. So we thought this is very serious for our society. If our society want to be strong, then we need to design to see that every family, there must be at least one job to be provided for every family. So we thought that that's why we said unemployment, at least a job for every family members, a job for every family members, so that our people will be up to the mark where we can have a free unemployment. Number three, we have seen that the corruption in Meghalaya is become, day to day is become more and more. Now the corruption has gone not only at the officers level, it has gone to a politicians level. Now slowly, slowly, it will go up to the voters level. The present scenario, the present system is that, you know, the voters are being bribed. The candidates from one party shifted to other parties, and even the MLAs have been shifted from one party to another party. This is all because of the corruptions. People do not think for the society. The leaders do not think for the state. They don't think for society, but they think for the personal. So if you think for the personal, where, in which directions it takes our state in the future and our society. So we think that our top priority also to see that we have Meghalaya free from corruptions. So our third commitment is free corruptions in Meghalaya. Number four is that we have seen when we went door to door campaign, we saw that many of the poor family, they don't have money even to pay for the electricity bill. And many of them, when we go, the students, during exam, they cannot study because they don't have electricity, and the bill for electricity, sometimes it comes in bulk. For 3, 4 years, you know, the bill did not come. Suddenly the bill come and they did not pay. They could not pay the bill. So we think the government is responsible to design to see that, you know, a family like those has to be assisted and helped by the government. So this is very important for us. So we thought that we should have a power generation where we have enough power. So we committed that we must have a power cut free. For that, Meghalaya requires at least 180 crores units every year, whereas our production is 120 crores. So almost 60 crores unit in a year we are shortage. So we decided, we committed that we should generate at least minimum 500 megawatts within 5 years in our program. That's why to have a power cut free, we must have also the resources in our hand. Meghalaya has the capacity to produce up to 3,000 megawatts. So all these are left untouched. So we have enough rivers, we have enough sunlight, we have enough coal. So we can do from different resources to produce power. So once we have the power in our hand, so we don't have to pay all those bills from NEEPCO or other states, we don't have to buy them. The only way is that we have to invest in infrastructure, not only to give the power, but also to give employment to our youth. Because like Lechka project has given more than 4,000 engineers, and so many people have been employed in the different capacity. Therefore, we decided that we should launch as a mission, and one of our five-star commitment is power cut free. And the last and very important is that, you know, Meghalaya, in terms of youth, we have almost 60% of population are youth. And these youths are in a big challenge now. When we go door to door, we find that many of the parents are used to cry when we visit them. When we say that what they want, they said, "No, my son is in jail or my son is giving a problem to us." Why? Because of the drugs. Meghalaya is one of the, now is the biggest problem in India, next to Punjab last time. So, but Meghalaya is increasing day to day in terms of drugs. Drugs in the sense that drugs abuse, including alcoholic and others. We don't have enough rehabilitation center, but we keep on pumping alcohol, we keep on pumping retail outlet, we keep on pumping more and more by store. And also the Meghalaya is like almost a center for drugs coming from Bangladesh, drugs coming from different parts of our border in India. For example, like from Nepal, from other countries, they come to Meghalaya, and from Meghalaya then it goes everywhere. Even sometimes from Bangladesh because of our porous border issues. So this is a problem we have. So we decided that when we went door to door, then the people, one of the main important is that the drugs will spoil not only the present generation, but will spoil the future generation. Mynta ka 7 tarik mynta u bnai Rymphang 2023, ha ka constituency jong ka Phulbari, la don ka jingshah thombor ki nongtrei jong ka TMC ha ki nongkyrshan jong ka NPP. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 10 shiteng ïa mynmiet, ha kaba kane ka kynhun jong ka NPP ka la leit ban thombor bad rung ha kawei ka ïing ba don ka jingkhawai bad pynkulmar ha kane ka jaka. Ha kane ka jingjia katto katne ngut ki nongtrei ka TMC ki la mynsaw bad la pynkit noh ïa ki sha ki jaka sumar. U kyrtong ka Meghalaya TMC, u SG Estamur Momin, u la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha kane ka sngi. Asha dulu, asha dulu, asha dulu. Asha dulu, doga. এ বা, সাইড দাও রে, সাইড দাও রে, বুঝুন না কেন? কয়জন যায় ভিডিও করো। অধিকার আছে। Today by this evening at about 8:30 to 9 p.m., a social feast was organized by a relative of mine at village Charpatapara under Phulbari constituency, whereby my uncle invited the villagers and his relatives, and where I was also invited. I reached his house by around 9:30. As soon as I reached there, one procession was led by MDC Shyamnagar 19, Shyamnagar constituency. And all on a sudden, the procession was stopped in front of my uncle's house, and the people from the procession, they started pelting stones, bricks, randomly, whereby at least four to five people were injured. After that, these injured people were taken to Phulbari CHC for necessary treatment. This is really very shocking that without any permission, this procession was led and this unfortunate incident has happened. I request all my supporters to please keep patience, to please bear with the situation, to please not to make any sort of quarrelings, halla. I request my supporters to please work for the betterment of our constituency, for the betterment of our society. Thank you. Mynha ka sngi kaba hynriew jong ka jingleit thep kyrteng jong ki kyrtong ki ban sa ïakhun bad ïa aireng ha kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya, la sakhi ïa saw ngut ki kyrtong na ka seng UDP, kynthup ruh ïa kiwei kiwei kiba na ka BJP, PDF bad HSPDP, ba ki la leit ban thep ïa ki kyrteng ki jong ki ha khmat ki returning officer jong ka district election office jong ka Ri Bhoi District. Ki saw ngut ki kyrtong ki UDP ki kynthup ïa u Bah Mayralborn Syiem na Nongpoh, u Bah Sunshine Makri na Umsning, u Bah Bathok Nongmalieh na Jirang, u Bah Baiohunlang Makdoh na Mawhati bad kiwei kiwei kiba la thep kyrteng ki kynthup ïa ka Kong E Kharbani na HSPDP Mawhati, u Bah Baiateilang Lapang jong ka PDF Umroi, u Bah Osbert B Rynjah kyrtong shimet na Mawhati, u Bah Everest Maring jong ka BJP na Mawhati, u Bah Dorut Majaw jong ka BJP na Umsning bad u Bah Shanbor Ramde na ka seng BJP na Umroi constituency. Kaei kaba la pynlong ïa nga kum uwei na ki samla rangbah ïa kaba ngan mih shakhmat ha kane ka jingïakhun ïa kane ka MLA. Ka daw ba ka long ba ngi i shibun kiei kiei ki jingeh, khamtam nga la jer shuwa kaba ïadei hapoh ka Umroi constituency. Haba ïadei bad Umroi constituency, kaei kaba la pynlong ïa nga ïa kaba ngan mih shakhmat. Ha kaba ki por kiba la dep nga long tang kum u riew paidbah, nga la pyrshang ban ïatrei katba lah. Hynrei nga long tang kum u riew paidbah, ngan ym lah ban leh ei. Te hynrei kaba donkam ïa ngi ïa kaba ngin wan sha kane shapoh ka Meghalaya Legislative Assembly, ïa kaba hangtei kein ngin ïoh ban ïataiñ, ban ïakhun, ban ïatai nia na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ban wanrah ruh ïa kino kino ki roi ka par hapoh jong ka Umroi constituency. Kumba ngi i hangtei, phi tip, ka Umroi Airport ka don hapoh ka Umroi constituency, ka dei jong ka central. Hynrei haduh mynta katei ka Umroi ka dang long kumto kumba ju long beit haduh mynta, kam i ba i kiew shano shano ruh. Ki samla kiba dei ban ïoh kam ïoh jam hangtei ruh kim ïoh. Hynrei la i pynban ba wan da ki briew kiba dang shabar hangtei hapoh ka, hangtei Umroi Airport. Nangta lada ngi phai shatei sha ba ïadei bad ka ICAR, hangtei ruh ka dei ka central. Hynrei ki paidbah jong ngi na hapoh Umroi constituency bad ki Khasi kim ïoh ban rung kam ha katei ka ICAR. Hynrei la i da ki bar jylla suda. Te hynrei kum u nongmihkhmat ngi donkam kein ïa ka ban peit ïa kum kita kiei kiei baroh kum ka jingdonkam jong ki paidbah. Nangta lada ngi phai sha katei ka Umroi cantonment, ka Rangmen kaba ngi khot hangtei, ka jaka ba la wan da ki shipai. Ngi la i ba ki shipai ki la sdang ban kyntur pud ha katei ka jaka ka jong ngi. Mynta katu ka pud jong katei ka Rangmen jong ki shipai ka la poi haduh hangtei hapoh Ïew Umroi, hangtei ka shnong hangtei jong ngi hangtei Umroi Nongrah. Hynrei haduh mynta ym don ba i ïa kita kiei kiei baroh khoit. Ki jingshah thombor, ki jingshah leh donbor kiba la nang bun, ba la nang jlei hapoh jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Don kata ka jingangnud ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka Umsning constituency ba ïadei bad ka roi ka par, khamtam ïa ki agriculture sector, educational sector, sports and youth sector, nangta ba dei kum ka tourism sector bad kiwei kiwei. Bad ha juh ka por ban wanrah ïa ka sustainable development hapoh ka Umsning constituency baroh kawei. Na ka liang jong nga hi kum u kyrtong jong ka party UDP hapoh Umsning constituency, ngi i ba ka long 100% ngi don jingkyrmen ba ngin poi sha ka jingjop. Kane ka dei ka platform kaba nga wan shakhmat, nga kwah ba kaba mat kaba nyngkong eh ka dei na ka bynta jong ki unemployed youth. We need very, very skillful youth to be entrepreneurs. Te ka thong kaba ha khmat eh ngan buh ïa ki khun samla kiba don ka thong, lyngba ka jingnang ka jingstad jong ki bad ki skill development bapher bapher kiba ki don, kiba ka sorkar jong Narendra Modi ka la ai sha ki khun samla kiba don kata ka jingthrang. Kum ka DDJKU ka dei kawei na ki platform haba baroh ki jait skill development training ki lah ban ai na ka bynta ki young entrepreneurs. Te katu ka dei kawei kaba ki la ai. Te nangta ki MSME schemes kiba pher bapher kiba ki samla jong ngi kiba la nang kiba la stad, kiba don ruh ka thong ban ïeng ha la jong ki kjat, ki dei ban phai sha kine ki lad ki lynti kiba ki ai. Ka Mudra loan ka don ha ki lai bynta kaba kin ai na ka bynta kito kiba qualify. Te kata ka dei kawei kaba nga kwah eh bad kum u samla na kane ka dong bad ka them Ri Bhoi, phi ïohi hi ba ngi donkam hi u trai muluk, u trai jaka, u ban long uta u nongïalam lynti para samla. Te kane ka kynti nga join khnang na kane ka party ba nga ïohi ba India needs a very young and dynamic leadership, especially Mawhati constituency. Ka jingthmu kumba ngi la ïoh ban shakri ha kine ki 5 snem kiba la leit, ka jingthmu ka long ban kyntiew ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Ri Bhoi District hi baroh kawei, ha kaba ngin trei shitom katba lah. Bad ngi ngeit skhem ba da ka jingïalam ka jong U Blei Trai Kynrad bad ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ngin sa poi ha u thong jong jingjop ban nang shakri kham bha ha ki por ki ban wan. Ka jingïakhun election uwei pa uwei uba ïaleh ngi long confident ba i ban jop. Te dei ngi ïohi ba ngi shaniah ha ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ban pynshong nongrim ha ki kam kiba nga kum u shakri u barit ngi la pyrshang ban trei ha kine ki 5 snem duna kiba la leit. Ym tang ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Ri Bhoi hi baroh kawei bad ka jylla. Bad ngi ngeit skhem ba ki paidbah kiba don burom jong ka Nongpoh constituency kin sa ai ka jingkyrshan ba ngi lah ban poi sha u thong jong ka jingjop. Phi, kam dei kaba thymmai ba ka UDP kam pat ju jop na Nongpoh constituency. Ha ki por kiba la dep ruh ki la ju jop, ki MDC election la ju jop. Dei ngi sngewburom ha ki por kiba la dep i Maheh Dr. D.D. Lapang u dei u MLA uba la jop phra tylli ki election bad 40 snem kynthih i la shakri. Bad ka jingshakri ka jong i kum u briew, nga kham ban ïa kane, ka jingshakri jong i kum u briew, ki paidbah ki pynjop na ka por sha ka por. Te ha kane ka kynti ruh ngi long confident bad ngi shaniah ïa ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ba ki kam kiba ngi la pyrshang ban trei ban shakri, ngi ngeit skhem ba ki paidbah kin ym ïehnoh bad ngi kyrpad hi ruh ba lyngba jong kane ka por sha ki paidbah jong ka Nongpoh constituency ban ai lad biang sa shisien ba ngin ïoh ban shakri kham bha, namar ki don ki kam kiba ngi la lah ban pyndep bad ki dang don shibun kiba ngim pat lah. 5 snem ka dei ka por kaba lyngkot, te hynrei ngi ngeit skhem ba kine ki por ki ban wan ngin lah ban shakri kham bha. Ba nga ha kane ka sngi 6 tarik nga la file ïa ka nomination bad nga shaniah skhem ïa ki paidbah nongthep vote jong ka Mawhati constituency ba kin ai ka jingkyrshan ba ngin poi sha u thong jong ka jingjop bad ka jingjop ka jong nga kan dei ka jingjop jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawhati constituency. Bad ka jingïaleh jong nga ïa ka election la arsien mynta, nga i ba ki dang don ki jingduna hapoh ka constituency Mawhati. Na kata ka daw nga wan biang sa shisien ban ïakhun ïa kane ka election. Kum ka riew kynthei nga i ba bun bah ki jingduna hapoh ka constituency. Bad nga kwah ruh ban kyntiew noh ïa kine ki jingduna, khamtam ïa ka PHC kan kyntiew noh sha ka CHC. Bad na bynta ki youth ruh ba ka don ka jingthrang ïa nga ba ngan wanrah ïa ka ITI hapoh Mawhati, ka institute na bynta ki khun samla ba kin ïoh kam ïoh jam, ban kin ïoh ka jingtraining hangtei. Bad na bynta ka umbam umdih, ka surok bad kumta ter ter ki jingduna hapoh Mawhati. Nga wan na bynta ki paidbah, ki pop shiliang, sem shiliang, ki baduk ki basuk, bad ka jingkyrpad ka jong nga ïa ki paidbah jong ka Mawhati bad ïa ki nongkyrshan jong ka HSPDP hi baroh kawei ka Meghalaya, katba ngi buh ïa ki candidate ban pynïeng ban ïaleh ïa ka election. Namar kane ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba la rim tam na baroh ki party bad kaba la pynïoh ruh ïa ka jylla Meghalaya lyngba ka jingtrei shitom jong ma H Hoping bad ki shipai, ym tang na poh West Khasi Hills, hynrei wat na Ri Bhoi District, Khasi Jaiñtia, Khasi Jaiñtia Hills ruh kumjuh. Bad nga kyrpad da ka jingsngewrit ïa ki paidbah, to seh pynsah lem ïa kane ka party ka jong ngi, khnang ba na poh bar jong ka state ka jong ngi ruh kin tip ba kane ka party ka dei ka party kaba ïeit ïa ka jaitbynriew bad ïa ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. U paidbah jong ka Jirang constituency u la donkam ïa u MLA uba lah ban shim ïa ka rai. Ngi la ïaid 5 snem, da kita ki joint venture MLA lah ban ong. Te um lah ban shim ïa kaba rai ba thikna haba ïadei bad ka jingdonkam ka jong u paidbah. Bad ki dak ki shin ba paw mynta ngi la ïoh ka support kaba biang na baroh ki nongshong shnong jong ka Jirang constituency. Ki nongkyrshan ki jong nga ki nang neh haduh mynta. Ki mat ba kongsan ka Jirang constituency ka dei ka rep ka riang kaba nyngkong. Kaba ar ka dei ba haba ïadei bad ka border bad ka Assam kaba ngi hap ban pynbeit ha ka rukom kaba ki nongshong shnong kin ïahun lang. Ngam i don jingïakhun ne ka jingïaleh mynta, i ngi leh marwei. Phi, naduh 2016 nga long u nongïalam jong ki seng nongrep. Bad haba nga ïaid lynti kum uta u nongïalam, ki jingeh kiba ha khmat nga shem ha kaba ïadei u nongrep, kaba mut lai tylli ki bynta. Kawei ka dei ba kim ïoh ïa u symbai ha ka por kaba biang. Kaba ar, kim ïoh ïa ka sboh. Kaba lai ka dei ka um. Ngan shu ïathuh ïa phi, ngi la dap 50 snem ïa ka jingrkhie jong ka Meghalaya. Hynrei ban thung kba arsien ngim pat lah haduh kine ki sngi mynta. Meghalaya is the heaviest rainfall in the world. Hynrei ngim don kita ki dam ki ban ïada ïa ban buh ïa ka um, ba ki briew ha ka por tlang kim ban ïoh ban thung jhur. Kum katai ka shnong Nongbah Mardon, por tlang kim ïoh ban thung jhur namar ym don shuh, ki nala ki la pra lut. Dei hangta ba na ka liang jong ki nongrep ki ong mynta kynti phin hap mih shakhmat. Namar ngi ïohi ba ka jingeh, ki mat treikam jong ngi ki la don, ka case culture ngi la don hapoh Umpung Umiam. Ki leit peit la ki jong ki khmat. Kaba ar kaba ngi wanrah ïa kata ka mat treikam ka long, ngi la don kata ka ïew hapoh Mairung village, ka ïew namar ki nongrep. Kaba lai ka long, ngi la ïoh ïa kata ka machine ban tylliat ïa umphniang kum u lemongrass, citronella, gramapriya, chamomile. Ka don hapoh Umïarong, kita ki dei ki mat treikam jong ngi. Ka long mynta ka Mawhati constituency ka dei kawei na ki constituency kaba sadien tam. Lada ngi peit ïa ka health sector ruh, ki don tang lai tylli ki PHC. Dei ngi la dei ban don ka CHC la ka long ha Umtrai bad ha Mawhati. Ta ka dei na ka liang ka health sector. Na ka liang ka education ruh, as of now, ym pat don even one higher secondary school in Mawhati constituency. Ba don mynta ruh ka dei tang ka jong ka mission te ha Umsalaid. Ka wai sing ba don mynta. Haba peit pat na ka liang ka communication, lynti ki syngkien ruh, ki duna kiba bun ki liang, bun ki surok ka jong ngi, dei kiba la jot la pra. But let's say we need a government policy on road sector, how to restructure our roads in future. Mynha ka 6 tarik mynta u bnai pat u Bah A L Hek u la leit ban thep kyrteng ïa lade na ka bynta ban ïakhun ha kane ka election MLA 2023 na ka seng BJP. Ha kane ka sngi la wan ban synran lang ïa u da ki hajar ngut ki nongkyrshan kiba la kynhoi bad pynpaw ka jingshaniah jong ki ha Lawkyrtong. That we have seen the love of people. That is the, when we came for the filing of nomination, with the support of all the people is showing clearly and it is very clarity. The people are behind me and have immense love of our people. You have always opposed the policies of NPP-led MDA government, especially particularly NPP. But few minutes back, Jitendra Singh was all praising NPP and the development work. What do you have to say? I am the son of the soil in Meghalaya. I work with all the different political party, and this time I work under the MDA government led by the NPP, and we know how much the corruption been taken place in the state of Meghalaya today. If you go to the taxi stand, you ask taxi driver, you go to the tea stall, ask the people who is selling tea or drinking tea, anywhere they'll tell you about the high level corruption of the NPP-led government in the state of Meghalaya. Will you apprise the central BJP leadership about this? This is all been sent, all the reports to the central leadership. Everything has been sent to the office of the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji. Why then the central minister is speaking in a different way? Yeah, contradicting your statement. That's why I told you from the beginning, I'm the son of the soil. Right? That is the difference between the son of the soil and the... Okay. So what do you have to say, because Rocky Hek, who's going against you, now is saying that in 25 years you have not brought any development in comparison to Sanbor Shullai's BJP constituency, that you didn't do anything for the... I'll tell you, any opponent who are fighting for election, those people who can see the eye, they make them blind. Those people are perfectly walking, they make them lame. So that is the role of the opponents. That's all only I know. Ha ka sngi kaba hynriew jong ka jingthep kyrteng na ka bynta ka election 2023, la ïohi ïa shibun ngut ki kyrtong kiba la wan ban thep ïa ki kyrteng na ka bynta kane. Ha kane ka sngi kiba la wan ban thep ïa ki kyrteng ki kynthup ïa u Bah Charles Pyngrope na ka TMC, u Bah Jemino Mawthoh na UDP, Bah Sanbor Shullai na BJP, Bah Banteidor Lyngdoh na PDF, Bah Hamletson Dohling na NPP, Bah Ernest Mawrie na BJP, bad Bah M Kharkrang na ka BJP. Nalor kiwei kiwei de, na kiwei kiwei de ki seng saiñ pyrthei. I, Dr. Jemino Mawthoh, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 21 Nongthymmai ST Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Charles Pyngrope, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. We are very confident that the TMC will do well in the entire state, and it is my feeling that also we shall be able to form the next government. Thank you. Sir, what will be the top priorities, sir? We have already spelled it out in our vision document and our manifesto and the 10 pledges we have made. So that will be part of our agenda to the people, and we are confident that we will fulfill that with the utmost sincerity and integrity. As far as filing the nomination, I think it's a celebration of our democratic process. I think it's a very nice thing. I'm standing for new age politics. I'm standing for progressive politics. I think Shillong or Meghalaya has not seen such politics ever. So I think it's about time we make the change. It's about time the younger generations come. We've got a huge crowd following. We've got young age people coming forward. And I believe that's a very strong point to show. And we have to show the world that Meghalaya is not what it is right now. It is much, much better than what. But you're taking on a very senior politician, so how difficult it's going to be, if you can explain? As I said, I've been harping this, yeah, there's no such thing as senior or no senior in politics. Politics is politics, right? We're here to play the game. We're here to not just play the game, we're here to develop the state. So there's no such thing as seniority. It depends on the public at large who wants to understand. And believe it or not, this time it's time for change. And this time, Congress will win, will win in Laitumkhrah, will win in East Shillong, and will win everywhere. And I have a firm belief that the public and the people at large, the whole Meghalaya is with us. And I have this firm belief that change is about to come, and we will see that very soon. I've been working, you know, for the last 5 years and doing my best to give the good service to people of the constituency. And on top of that also, you know, I've, you know, bring a change in terms of development. So I know this time also people, they elected me. Well, what do you think about the future of PDF? We have seen that, in fact, a lot of national parties are playing a major role this time. So what do you think about the future of PDF? How many seats are you predicting? In fact, if you see the trend in our state, the PDF is a regional party and the future is very bright, and we are doing well also in 2018 and will be doing well this time also. Last two elections, tough, very tough fight because I have got a very strong opponent, but this time there is no opponent. I must put that word, there is no opponent. So it's a cakewalk for me and the people of my constituency. So what is the stand of your party on the long pending demands for implementation of ILP? Let the people of Meghalaya give a mandate to our party, the BJP. Let the people of Meghalaya vote for BJP. At least if they can give us 31 MLA, we form the government. At that time, everything will be discussed. And as per the Constitution of India, if it is a right and justice of the people of our country or the Meghalaya, everything will be fulfilled. We have seen the NPP leaders have alleged that Mukul Sangma and his team from the AITC will be joining the BJP after the election. What do you have to say? That during the election, allegation basis allegation will be there. So this is a part of an election game. So we cannot see anything now. Let us see after the result, we will see what will happen. So is the BJP in touch with Mukul Sangma? That I cannot see. I am not in touch with him. I'm positive we will win. 70 North Shillong is a BJP seat, no doubt about it. Last time we lost by almost 300 votes. This time we will win with astonishing majority. Don't you think BJP is a divided house with one of the candidates? BJP was never a divided house. Michael Kharsyntiew is out of BJP and he is a threat to you. He's not a threat to me. Sorry. But BJP votes are divided. Pardon me? BJP votes will be divided. No, no, no. Votes. Whoever is a BJP worker, he remains a BJP worker. So what are the issues that you are going to the people to seek their mandate? I've got four main issues: education, healthcare, employment, and security. And all my work will revolve around these four main issues. Te ngam ïohi, la phi kren shisha nga ong hooid to. Ngam tip, ka lah ban treikam, hynrei hangi hangtei. Nga dang ong mynne, ba baroh u briew uba don pisa. Mano bym don pisa. Hynrei ngi pyndonkam pat ïa ka pisa ha ka bynta kaba ngi dei ban pyndonkam hi. Kam dei ba ngi shu ai lymwir, Lamtham, Matlah, hynrei nga kwah ban ong ba nga la ïarap, nga la leh ïa ki kam babha na ka bynta ka thaiñ baroh kawei. Te nga ruh nga long confident ngan jop ïa kane ka election. Hadien ba nga la ïaid shi snem 16 tylli ki sngi mynta ka sngi, te nga la ïoh ban rung ha baroh ki shnong hapoh ka Mawphlang constituency. Nga la ïoh ban ïohi ïa ka jingeh, ïa ka jingdonkam jong ki paidbah, ïa ka jingdonkam jong ki shnong ki thaw, bad ka jingdonkam jong ka Mawphlang constituency. Te nga long confident ba ki paidbah kin ai ka jingshaniah ïa nga ha kane ka election bad kin pynjop ïa nga ha kane ka election ha une u snem ba mynta. Ki paidbah jong ka Mylliem constituency ki dang shaniah bad ki dang kyrmen skhem ba kin pynjop ïa nga ha ka election 2020. Hadien ba ki paidbah jong ka Mylliem ki la pynjop ïa nga ha ka snem 2018. Hooid, kam dei ka por kaba suk namar ba ar snem kaba kut ka khlam COVID-19. Hynrei wat la lai snem nga ïoh ka por, hynrei ka trei shitom bad kumba ki paidbah ki expect ba ka roi ka par, ka development man la ka shnong ka thaw, ka la pyrshang la ka bor jong nga ban ai ka development ba pher pher man la ka shnong ka thaw. Te dei halor ki kam kiba ki paidbah ki la i ïa ka jingtreikam jong nga. Bad kaba ar ruh ka long ba hadien ba ki paidbah ki i ïa ka jinglong, ïa ka burom akor jong ka don, ngam artatien ba ki paidbah ki da ai ïa ka jingkyrshan. U Bah Adrian C Mylliem uba dei u kyrtong ka seng Congress u la hiar sha ka shnong Umdoh Khatphramer ha ka Jirang constituency na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah halor ka phang bad ki nongrim kiba ka seng ka ïeng bad kaba kin sa pynlong lada ki paidbah ki jied bad pynjop ïa u bad ïa ka seng ha kane ka election MLA 2023. Kiba la pynïasoh ïa lade sha ka seng Congress ki kynthup ïa ki nongïalam ka BJP kiba na Khatphramer, u Bah Riang Pohtam, Biseda Sumer, ki nongïalam ka UDP ki kynthup ïa u Bala I Suting, Antipas Bina bad u Boni Wick Marwein, ki nongïalam ka NPP u Shaniah Pohswet, Maxi Marak, Pynskhem Sumer, Morning Marngar bad u Januel Khongkhliam. Haba kren paidbah ki la pynpaw ba kum ka seng ka don ïa ka nongrim kaba skhem ban shakri ïa u paidbah ka thaiñ Jirang bad ïa ka district hi baroh kawei. Ki la kyrpad ban ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka seng Congress kaba dei ka seng kaba don jingkyrmen bha ha kane ka election MLA 2023. Nga kum u kyrtong na kane ka Congress Party nga ïeng ha khmat jong phi ban pynithuh ïa lade ba ha kane ka election jong une u snem 2023 kaba sa long ha ka 27 tarik jong une u bnai, nga dei ma nga u contestant uban ïeng ban ïaleh na ka Congress Party. Ka kyrteng jong nga la ïa pynithuh na khmat, hynrei khyndiat na ka liang ka jong nga ruh kum ban pynithuh ïa lade. Ha lehse ki don kiba ïakynduh ha ka sngi kaba nyngkong ha kane ka por kaba mynta, nga sngewbha ïa phi ba phin ïaishah khyndiat ban pynithuh ïa lade. Ba ka kyrteng jong nga ka dei Adrian Alphine Mylliem. Ba nga dei u kyrtong ban ïeng ban ïaleh na ka Congress Party ha kane ka election ha u snem 2023 kaban long ha une u 27 tarik. Nga la pyndep ka jingpule jong nga ruh ka BSc, ka Bachelors of Science with Honours in Psychology. Nga pyndep pule na Raffles College ha Singapore. Bad ha kajuh ka por ruh nga long kum u president jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ha kane ka por kaba mynta. Bad baroh ruh ki ithuh ba nga long u khun jong u MLA barim uba phi ju khot ïeit Bah Hep. Te paralok, khlem da pynslem, ngin ïaid shakhmat ïa kane ka jingkren ka jong nga. Ba haba nga wan ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, ka don kaei kaei kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi. Kiba ïakren ha khmat jong nga ki la ïapynshai ïa ki bynta kiba pher kiba pher haba ïadei bad kane ka jinglong jingman jong ka state Meghalaya ka jong ngi, bad ka jinglong jingman jong kane ka Jirang constituency ka jong ngi. Na ka liang ka jong nga, lehse kita baroh tang ban pynshai khyndiat kynsan. Namar haba ngi peit ka state ka jong ngi kaba mynta, haba nga peit nga jngoh kylleng kylleng, nga ïadap da ka jingsngewma. Balei nga ong ïa phi kumta? Namar tip phi, kane ka state ka jong ngi kaba mynta ka long ka state kaba bah ïa ka ram da ki hajar klur. Ka long ka state ha kaba ka pule puthi ka jong ngi ruh ka poi ha trai, haba ngi nujor bad ka ri India baroh kawei hi. Ka long ka state ha kaba ngi ïa peit na ka liang ka kamai kajih ka jong ngi ruh ka long kawei na ki state kiba duk tam, kiba kyrduh tam. Bad haba ngin ïakren shaphang kata ka lawei jong ngi ki samla, jong ki hep ki barit, ngi i ba ka don shisha ka jingma. Hadien ba la kut noh ka jingthep kyrteng jong ki kyrtong baroh ki ban sa ïakhun ha kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya, ka ban sa long ha ka 27 tarik mynta u bnai Rymphang mynta ka snem 2023, na ka liang jong ki returning officer ki la pyndep ïa ki scrutiny ki jong ki, ha kaba kin don 35 ngut ki kyrtong na ki seng saiñ pyrthei bapher bapher bad kin thup ruh ïa ki kyrtong shimet ki ban sa ïakhun ha kane ka election na Umroi, Umsning, Nongpoh, Jirang bad Mawhati constituency, Ri Bhoi District. La sakhi ba ha kane ka sngi scrutiny ki kyrtong na ki kynhun bapher bapher ki la pyni bor da kaba wan ïalam ïa la ki nongkyrshan ban ai mynsiem ïa ki. Bad kane ka la wanrah ruh ïa ka jingtheng kali kaba shyrkhei ha baroh kawei ka Ri Bhoi. Ka long ruh ka khubor kaba ai mynsiem bad pynsyaid bha ïa ka Kong Evelyn Kharbani, ka kyrtong jong ka seng HSPDP na Mawhati, ha kaba la sakhi ba da ki palat hajar ngut ki nongkyrshan ki la leit ban synran lang ïa ka, ban pynskhem bad kumjuh ruh ban pynkyrhuh jam ïa u sing uba dei u symbol jong kane ka party. Haba kren ha kane ka sngi, ka Kong Evelyn Kharbani ka la pynpaw ka jingsngewkmen bad ka jingsngewskhem ban poi sha ka thong jong ka jingjop ha kane ka election, namar ka jingïeit bad ka jingkyrshan ba pura jong ki paidbah ka Mawhati. Ka la pynpaw ruh ïa ka thong ba ka don ban wanrah ïa ka jingkylla bad ka roi ka par ha ka constituency hi baroh kawei. Ha kane ka sngi, mynta ka dei ka sngi kaba kan don ka jingbishar na bynta ki kot ki sla ki jong ngi. Bad ngi ruh ngi la biang lut ki kot ki sla. Ngin mih sha madan ban ïakhun, ban ïaleh ïa ka election ha une u 2023. Ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi ki nongkyrshan ki jong nga, to long kiba sngewrit, to long kita ki longkmie ki longkpa kiba don kata ka jingsngewrit bad ka jingïaishah, khnang ba ngin wanrah ïa u thong jong ka jingjop. Nga wan hapoh Mawhati constituency, na mynta kiba duk kiba suk, ki kup shiliang ki sem shiliang, ngi dang donkam ki jingïarap hapoh Mawhati constituency. Na kata ka daw, la lai sien mynta, ar sien nga ïaleh nga ïa ka election, hynrei shisien ka dei ka jingïaleh MDC jong u hynmen jong nga. Nga i ba ka jingduna hapoh Mawhati ka dei, ka don katno ka jingduna hapoh Mawhati constituency. Lada ngi ngin trei lang bad phi ki paidbah nongshong shnong, nga tharai ym don shuh kita ki jingeh hapoh ka Mawhati constituency. Haba nga ïaid lynti ïa ka Mawhati constituency, nga i tang ki jingduna suda. Phi la ïoh ïa u nongmihkhmat uba phi la pynjop ha 2018, tang ban wan ïakynduh ïa phi ki kup shiliang ki sem shiliang, ym don por. Haba phi shim ïa ka jingkitkhlieh na bynta u paidbah, u kup shiliang u sem shiliang, arsien shi bnai phi dei ban wan ban ïakynduh ïa ki paidbah. Nga lada nga poi sha u thong jong ka jingjop, arsien shi bnai ngan wan ïakynduh ïa ki paidbah kiba shem jingeh, kiba shem jingjynjar. Ka rynsan election ha Sohiong constituency ka la kylla long pynban ka thma ktien hapdeng jong u kyrtong ka NPP u Bah Samlin Malniang bad uwei u riew rangbah u Bah Amazing Kurbah, uba baroh shi katta u ju kyrshan ïa u, hynrei mynta u la leit pat ban kyrshan noh ïa u Bah HDR Lyngdoh. Naduh ba la saphriang ha ki lad pathai khubor halor ka jingkren pyrshah bad ka jingpynrem ka jong u ïa u Bah Samlin, ki briew ha Sohiong bad kylleng ki jaka ki la kren beit sa tang ki nia ki jutang jong u Bah Amazing Kurbah namar ka jingnang ka jong u ban kren siat pharshi bad ka jinglah jong u ban pynrkhie bad pynshongshit ïa ki paidbah. Ka jingkren jong u kaba la saphriang kylleng kylleng kiba kham paw ka long halor ka jingïoh pisa 10,000 tyngka na u kyrtong ka NPP, da kaba ong ba 10,000 tyngka 5 snem ka dang ïaryngkat bad 5 tyngka tam shi sngi. Hynrei ki paidbah pat ki sngewnguh shibun eh ïa u kyrtong, katba da ai u menkpa 2,000 shi bnai ruh bun ka poi ïing kur. Nangta u la siat pharshi ruh ïa ka mini stadium ha Umsaw, ha kaba u la ong ba mynshuwa ha kane ka madan ju ïalehkai mar 11 ngut shiliang, katba mynta pat ïalehkai tang khyndai ngut shiliang. Ngan ong ba uta u Samlin u la don khun katno ngut? U Samlin u la don khun lai ngut. Nga ruh lai ngut. U Samlin u don khun kynthei arngut. Nga ruh arngut. U Samlin u don khun shynrang uwei. Ma nga ruh uwei. U Samlin u long MLA ha u snem 2018. Nga ruh nga long rangbah shnong naduh u snem 2018. Poi ne em sa ïa draw. Te ngin ïa shit tai bakar noh. Bad ka jingleit jong u Samlin sha ka NPP ka dei ka jingmutdur kaba tharai hangne jop suk. U trei u double signal ri ki khmat pyrthei krak krak. Samlin u ong khap samla tharai jom pio. Mare u tip ba don jingduna ki thied khmat. Kine ki kam kiba la leh sha lyndet kaba nga kum u nongkyrshan ha u snem 2018 nga pang nud eh ka dei ïa ka jingthok. Bad kata ka jingthok baroh ngim lah ban len. La sign ïa kato ka kot kaba ki nong Mawlai ki leit ban pan jingkyrshan ïa ka jingshah set ïa i Bah Cherish. U Samlin u ong kano ka i dei eh shisha ba dawa na bynta ka jaitbynriew u ai sngewsih. Ki nong Mawlai ki khmih lynti ba u leit kren ha assembly. Hynrei u Prestone ka ong na ka pisa tngang. Ym leit kren. Ki nong Mawlai shano kumto ka Samlin ngan tawang tngang kan. Ka shisha answer. Da kat ïa ki nong Mawlai dang lah ban shukor phi tharai ïa ki nong Sohiong katno tam. Bad kito ki nongkren kiba kren hangtei ha Umtyrñiut. Kiba ong hana nga la ïaneh bad ma heh 20 snem ne ym i ler. Phi tharai 20 snem ym dang ïaneh phi nong mler. Kito kiba la phet kiba la ïaneh haduh 20 snem ki dei ki thliem ki jit snam nong ma heh. Ynda ki la riewspah bad ki la phyrnai sha langmat kliang ki leit ban kren sha u Samlin hane utei lum ler. Ai ma kane ka jingïabun paid mynta ka sngi. Ba ka long bang phareng it will turn into a reality tomorrow. Ba ka long ka bun. Ba kin jop don burom. Ba ngin shad ha ka 2 tarik. Ba ngin la duh shad ha kine ki san snem. Ngin shad haduh ban da hun. Paidbah ba ïeit. Paidbah ba ïeit. Ka mynsiem jong nga kam nang shuh ban batai. Haba nga ïohi ïa phi kumne, ka dei hok ba kito kiba pyrshah ïa ki ba kin nervous. Ki la nervous na ka shnong da ki i mynta. Nga ong ba u candidate ruh u sngewbha withdraw noh. Kyrshan lang noh hangne. Phin da leh sa kumno kumno, kan bieit da kato ka pisa ka ruh ka jong phi. Kan long treikam shuh. Ka pisa kin ïa shim. Ka vote te kin ïa. U Bah Raymond Kurbah uba dei u rangïalehkai MMA u la ïasoi soskular kaba shisnem bad ka UMG na Los Angeles, USA, kum shi bynta ban kyrshan ïa u na ka bynta ban poi sha ka UFC. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, na ka liang u Raymond u la kyrpad ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan ha ka liang ka bai lut jong u na ka bynta kane ka jingleit pyntbit kaba ar bnai kaba lah ban long ha Dubai ne Thailand. Shuh shuh, na ka liang u nongmihkhmat jong ka UMG u la ïathuh ba u Raymond u dei u nong India uba nyngkong eh ba katei ka company ka dang ïateh kular. Nga wan hangne ban pynpaw mo ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad nyngkong, uba la pynwan ïa nga haduh kane ka lad ka lynti biang. Te nga dei u MMA fighter uba nga la ju represent ïa ka India ha ka snem 2016 sha South Africa. Te mynta kane ka lynti biang nga ïoh ka lad mo lyngba ka trials kine kitai ba nga leit. And then nga la ïa sign up, la sign a contract for 1 year, but kawei ka management team, Upgrade management team from na Los Angeles. And then kane ka management team ka dei ba la head da u Julian. And then ka dei kaba la bun, ngi don about around 60 fighters kiba don ha kane ka management team. And then ki bun na ki ki dei ki UFC fighters. And then nga ruh nga ïoh lyngba uwei u UFC fighter, and then Rayshon. So u dei uto ba ïarap ïa nga ban ïoh bad kane ka team. So nga don bad kane ka team Upgrade Management. Te mynta, ha ka liang ka management ïa mynta i dei ine ba in charge ïa nga shane sha India. So nga dei iwei i ba nga shah jied, first time na India, te na Asia, bad kane ka team. And then ha kane ka team mynta nga ong ngan don sa, nga mut ban ïa shim bynta biang ha ka pro level kaban long, ki don saw tylli ki promotion kiba la wan, kiba la approach ma ngi, ka dei kawei ka dei EFC, kawei ka dei ka, what's that? Netherlands, from Netherlands? Netherlands, yeah. Level. Ka dei na Netherlands, kawei ka dei na South Africa, kawei ka dei na Malaysia, and then mynne mynstep ruh ngi dang ïoh kawei ka dei na Singapore. Te ngi dang ïaid shakhmat bad ka jingïasoi ka soskular, kane ka soskular ka dei shaphang ka jingleit jingwan jong ngi, ka jingtravel, katno kin ai lyngba ka jingnegotiate bad i manager jong nga, i Vikram. Te kane ka dei ka first time hi nga ruh ba ngan leit ïa shim bynta shathie, and then nga don ruh ka jingkyrpad ïa ki paid mo, kiba don shane ki MMA fans ba kin snoh kti lem, kin ïa don mynta lem bad kane ka long kane ka jingleit jingwan jong nga. Te khnang ba kan long kaba seisoh namar kane ruh ka dei ka very important ïa nga namar ba ka lei long lada nga jop beit three fights nga lah ban shortlisted to UFC, road to UFC. Te kane ka dei kawei ka lad ka lynti nga ba nga hap ban leit da ka jingjop beit ha kine ki lai tylli ki fights, saw tylli ki fights ki ban long. Te khnang ban ïoh kata ka jingjop nga kwah ka jingkyrshan na baroh ki paid ka jylla jong ngi. Bad khnang ba kane ka jingleit jong nga ka long kaba seisoh lyngba ka jingdon ryngkat jong ki. Bad kawei ruh ka long ba nga donkam ruh ïa ka, if anyone can come and, like, help me for the sponsorship for training camp ruh. Namar ka training camp ngi hap ban invest ïa lade, ba pynlut ïa lade. So shane ka shem jynjar namar ba ngim don ki companies. So ngi la try ban approach to ki companies from outside ruh, te ngi dang ïakren. Tang ba, as soon as possible namar ba ha une u bnai ban wan nga lah ban ïoh ka fight. Ka don kawei ka fight ruh kaba la offer ïa nga on the 17, hadei ha Malaysia, and then ki don kiwei kiba offer ïa nga ruh ha South Africa eh. Te tang ba most important mynta ka dei ba nga kwah ka jingkyrshan mynta ka training camp jong nga, kaban ngan leit kawei ka training camp kaba ngan jied ka dei ha Dubai, kawei ka dei ha Thailand. Te kata ka dei kawei kaba nga kwah ïa ka long ka jingkyrshan na ki paidbah bad ki nongai sngewbha mo. Ka kiew pyneh rngiew pynksan rngiew jong ka Seng Khasi Seng Kmie ka Briew Hynñiewtrep Hynñiewskum ïa kaba la ju peit bad pynïaid da ka Lum Sohpet Bneng Committee mynta u snem ka la pyndep ïa ka lehniam lehrukom ïa ka duwai ka phirat da ka kynhun u tymmen u san halor u lum jong ka jaitbynriew, u lum kyntang u Lum Sohpet Bneng, ha kaba la wan ban ïashim bynta bad sakhi lang da bun bah ki paid bylliem ka Hynñiewtrep Hynñiewasa ha ka 5 tarik mynta u bnai Rymphang ka sngi U Trai ba la lah. Ko Mai ko Blei, ko Pa ko Blei, to da sngap, to da sngew, da pynshah kynrad. Ani kynrad kumba phi ong. To ïeng rangbah ko khun bynriew ba ngan ap ka jutang mo ma nga ki blei. Ha kane ka sngi la pyndep ïa ka nguh ka dem ka duwai ka phirat da ka kynhun u tymmen u san jong ka Seng Khasi Kmie. Ka jingwan ïashim bynta u paid byllien ka da long shisha kaba i shongkun shongblei. Namar ba ha kane ka jingkiew kaba mynta ka snem kaba dei artat ka sien kiew eh rngiew ksan rngiew kaba 24, ki paidbah ki la kiew da ki kali bad kumjuh ruh ban ïaid wat da ka kjat. Da ka jingthrang bad ka jingsliang ka mynsiem ban ïoh ban kiew tiap haduh ka duwan ka dupat ban pynlong ïa ka nguh ka dem ha U Blei Trai Kynrad. Khnang ba kaei kaba la mad ne shem jingeh ha ka jingim, ym don mano mano ba lah ban kit ne ban bah khala ïa kata. Hynrei ban dei beit tang da la ka jong ka mynsiem ksiar, ban sei ïa la ka jong ka kyntien ne ïa ka nia, ban buh ha khmat U Blei Trai Kynrad ba un sngap isynei lem ïa ka kyrpad kyrpon u bynriew. Bad khnang ba kiei kiei baroh kiba sah ha ka jingim kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih ryngkat ka nongrim ban kamai ïa ka hok. Ynda la dep ka nguh ka dem, ka la don ruh ka jingailad ïa u paid byllien ba kin ïakiew halor ka duwan ba kin wan ban ïaduwai ne ban nguh ban dem. Bad ha kajuh ka por la sam ïa u khaw eh khaw kheiñ bad ïa ka um ksiar um rupa, khnang ban ïoh ban rah rneng ne ban ïoh ban sam lem sha la ki ïing ki sem. Ka ban nyngkong nyngshap, shi jingmut U Blei Trai Kynrad, u nongbuh bynta, u nongsam bynta, u nongpynlong, u nongpynman, u nongsei rynïeng, u nongsei arta, uba lah uba ïai nalor ha tbian, Kynrad shi hajar ngut. Ko Mei Rongmeu, ko phi ba ai ka um buit ksiar ka um buit lypa ïa ki khun ki ksiew, u hynñiew trep u hynñiew skum, u hynñiew basa, u hynñiew pansngiat, ban ïeng rasong ka hok, ban eh ka bok ka nusip, ban eh ban khie ka rngiew ka rwiang. Ki khun ki hajar jong ki ïeit ki hima ki elaka, lun pyllun ha kane ka sngi kaba mynta, ki kiew sha une u lum ba kyntang ban pynlong ïa ka kiew eh rngiew kaba shisien shisnem, kaba ka seng ka sngi ka khot ka pyrta ïa ki khun ka niam Khasi niam Tre, kiba long ki para kur ki para kha, ki para ruseng jong ka seng Khasi Seiñ Raij. Ngi wan ha kane ka kyntang ka burom, ngi wan ha kane ka duwan ka dupat ban nguh ban dem ïa ki blei, u blei, ka blei, ba ki nang kheh sei kyrhai ki jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei, ki para kur ki para kha, kawei pa kawei ka longïing ka longsem, ban dap ban biang kyrhai u suk u thiar, ban ïoh ka bit ka biang, ban ïoh ka koit ka khiah ka rat ka sdang, ban biang ka kam ka jam, ban biang ka khih ka kamai, ban biang ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Kane ka um ksiar, ka um snoh, ka um syntiew, ka mynta ka jingpun ka seng Khasi Seiñ Raij bad baroh lang ki jingdon mynta. Hato phi tip? Haba bteng biang ïa ka khana shaphang ka shnong Kynshi kaba ngi la dep ban pyni khyndiat ha kane ka taïew kaba la dep, ka shnong Kynshi mynshuwa la tip kum ka Nongphud bad ka Umsaitphan. Hynrei naduh ba ki briew ki la sdang ban leit rep ha kawei ka wah bah kaba ïaid lyngba kane ka shnong, ba la tip pat ïa ka da kawei pat ka kyrteng ba kata ka long ka shnong Kynshi. Imat kane ka Hima Nongkhlaw hi ka la don naduh ka por mynba rim ba jah jong u Syiem Tirot Sing. Naduh u Syiem Tirot Sing la don, ka la don lypa u Syiem Tirot Sing. Te kata ka por pat de kane ka shnong Kynshi jong ngi ruh kam don hangne kumba ka long mynta. Ka don kata ka ki ong ka Nongphud, Nongphud. ka Umsoitphan. Bad la ong ba kata ka kmie jong u Tirot Sing ka shong ha Umsoitphan. Bad haduh ka long ba shisha, haduh mynta ban da leit ruh ki don ki nongrim ïing. Nangta ki don kine ki na ha ki nongrim ïing ki don ki saraw. Man mynshuwa ki bam ja da ka saraw, ki shet buh um da ka saraw. Ka long kaba shisha. Ka long ba shisha. Te naduh kata ka por ki mat ba u, kane ka Ksan Sepdi ka kha ta kine ki se Mama Tirot Sing, kaba mut ba ki la long syiem noh ha Hima Nongkhlaw. Da long syiem ha Hima Nongkhlaw pat de, te ka la jia noh kata ka thma ba u Mama Tirot Sing bad u Dipskot ha ka Hima Nongkhlaw, imat ba kata ka jingjia kaba mut ba Mama Tirot Sing bad u la shah kem la rah na wada ka. Kane ka shnong ka pawnam ruh naduh ki por hyndai hynthai ha ka kam saiñdar, ha kaba ki artylli ki lum rit kiba don ha kane ka shnong, kata u lum Sikhar bad u lum Mawñiuh, lane u Dom Saikhar bad u lum Mawñiuh, ki dang don haduh mynta ki eit nar lane ki lyngkhot lyngkhai kiba mih na kaba saiñdar ïa kiba la tap shapoh khyndew. Hynrei ynda la khlong bha tang da ka kti ruh la lah ban ïohi ïa kine ki nar, bad ynda sait bha da ka um la ithuh shai kdar ba ki dei ki eit nar lane kita ki lyngkhot lyngkhai kiba mih na ki nar. Don artylli ki lum, haduh mynta uta u lum ong mer jan ïew hi u ong lum Sikhar. Une u long pynlong ba une u nar, une u lum tang ba kumba 5-6 meter ka mut ka jingjylliew ka mut baroh sawdong ka mut u dap tang da ka eit nar da. Bad uta shiliang ruh u Dom Mawñiuh ki ong. Uta ruh kumba 5-6 meter ka mut jingjylliew. Dap tang da ka uta u eit nar da. Ïa une u eit maw ngi hapoh shnong Kynshi ki ong maw sarong. Ïa lum sarong. Une um don nuksa hangno no, um don foundation hangno no. Tip ka shu tap la tap kane ka phlang ka ñiut kane ka tap la pap ïa kane ka eit nar. Ngi por ïa ap masi bade ka mut ngi leit tynruh kai kane ïa katu ka, ïa katu maw sarong, tynruh tynruh ka hap bher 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 katu ka eit nar. Katu maw sarong ki ong hap bher bher. To shibun shibun. Te kine ki paidbah bade ki pat nang ban pyndonkam ta ka por. Namar ka simen ka pat ïoh, ka ei ka ei pat ïoh, te naduh ba la wan ba ka simen la nang ban pyndonkam une u eit nar. Te ki siang phlaw, ki siang jingbuh um ban dung. Biang bha ban dung ki slep ki ruh. Une u eit nar ki biang bha. Te long ba ngim lah ban tip ki ïoh ka material ki nangno ki ïoh ka source une. Tang ba ïa une kane ka jaka saiñdar hangne. Tymmen ki ong ba naduh mynshuwa ka dei jaka saiñdar kine ki artylli ki lum. Bad ym dei tang hangne kine ki area jong kane ka shnong Kynshi hi baroh kawei, jaka jaka hi baroh kawei ka area Kynshi ki don ki eit nar kiba kumta hi. Ki don ki eit nar man ka jaka ki don. Imat kine ki nong ki riew tymmen hyndai ki leit katba ki lap ka jaka source hangno hangno ki saiñ hangta. Te kane ka jaka ba ki la dep saiñ hangne ba dei ki kit ïa kane ka ba la dep saiñ. Sha ta sha Nongspung. Ïa kane ka lynti ba ïaid nangne na Kynshi shatai Nongspung ïa kata ka lynti haduh mynta ki ong ka lynti kit nar. Kata ka long ka tynrai jong ka ba ngi tip na jinglong jong kane ka jingrukom saiñdar hangne shnong Kynshi. Te hynrei ka source ba kumno ki ïoh une ba dei ngim lah tip thikna. La slem ba ada da ki spah snem mynshuwa imat. Ha kane ka shnong ka don ruh ka ïew ïa kaba la tip mynta kum ka ïew Kynshi. Ïa kane ka ïew la sdang da ki katto katne ngut ki riew rangbah jong kane ka shnong. Ngi dang khynnah, nga thrang la ïoh ba 8, 9 snem tu, 10 snem, 12 snem tu la ïoh. Te ki dang sdang kita ki riew tymmen ta. Riew tymmen. Ki jong i pa jong ngi, kito ki para ba ïa tymmen ryngkat i pa jong ngi. Ki ïa shu jingmut bad kine ki para marjan marjan kiba nangtai napoh ki mahajon kiba nangtai na Mawkyrwat ruh ba kin wan rah mar hangne. Te ki ïa shu mut kine ki jan jan ruh khoit. Te ki ïa seng ïa kane ka ïew. Nga kynmaw bha ngi leit bud ban sih lama lieh hangtei Dom Saikhar. Hangtei Dom Saikhar hangtai leit sih ïa ka lama lieh. Bad naduh nangta hi pynlong ïa ka ïew. Pynlong ïa ka ïew ruh teng teng ha kata ka por imat na ka paisa ka dang dei ana. Ta ka 2 paisa ka dang don 6 ana long 1 tyngka. Leit bam ja ha ïew i 11 ana, 12 paisa. Te mula ka dang. Te kaba mut ba kata ka por ki nongwan ïew wan hat. Nangta Mawkyrwat ki don ma ar lai ngut kita, ba ka ma kham paw ba kata ka nongdie jingdie. Khutia kan. Ka dei kata ka kmie sumar, kata ka kmie sumar kata. Ka wanrah ki jing ki mar nangta kum ki khlieh dohkha tu. Ngi nangne teng teng ngim don pisa. Sha peiñ beit. Shi khroi, shi khroi ngi ong ka khroi shinong, shinong ba ngi ai shi pen. Shinong shi pen, ka mut shi khroi nong shi pen. Khlieh dohkha ngi ai ïa ryngkat u da ka riewdem. Sha peiñ beit da ki riewdem don pisa. Ha ta ka por na ka ïew. Sha peiñ beit. Te ta ka por imat ka pisa ruh ka dang jngai bha. Te kam don kata ka spah ka hajar lada uno uno masi ba la shong dor 100 tyngka kaba mut ba ani ym don shuh briew ba don ha ïew. La leit peit ïa tu masi. Namar nga kynmaw i pa jong ngi ngi ong ba sa wan thied masi leh. Shi jur. Te wai nga 50 tyngka. Sha nga leit ha ïew nga ïoh te masi shi jur 50 tyngka ka shong dor 25 kawei. Te die doh ruh ha ïew kim ju die kilo. Namar balei ba ki shu leh kumne ki shu kyndang. Shi hau liwar. Shi liwar, shi liwar hangto, shi liwar, shi liwar hangto. Ka mut san suka. San suka kaba mut 1 tyngka bad shi suka. San suka. Ki ong san suka. Te ha kata ka por imat ba ka kham shitom hi. Kham shitom ba ban lah doh ka namar balei ym ïoh san suka ruh. Ïoh shi. Haba i kynthei ki ai spiah rangbah ki ai 12 ana, ki ai san suka, ki ai 2 tyngka, bai nong sngi. Nang nun ïoh pisa. Te bun ba ki sah doh. Sah doh ruh ym dei ba sah hyndiat hyndiat, sah shi khor ko. Dei na kata ka daw ki tymmen ki ong, ko la lyngngoh kum nongdie doh. Ba la sah bun ka doh de. Lyngngoh kum nongdie doh namar nang nun pynmih ïa ka bai duh ka ding masi. Ka shong dor 25 tyngka tang ba ban pynmih 25 tyngka shitom ba. Shitom ba kata ka por. Ki dei ki snem bakla, ki dei ki snem 50, 53, 54 kata ba thung kane ka ïew. Hynrei katba nang mih ki sngi kane ka ïew ka la nang heh. Bad ïa kane ka ïew hadien ba la shim ti noh da u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw ryngkat bad ka jingïapynbeit bad ki trai jaka kiba dei na ka kur Lyngdoh Kynshi lane ka Lyngdoh Dewlieh. Te ka jingïathuh khana pateng hyndai ka long ba ki syiem hyndai ki wan da ka hukum ban ïatei mih jong ngi ban ai kane ka jaka ban seng ïa kata ka ïew. Ha kata ka por kaba ki seng ïa kane ka ïew te kam don kano kano ka jingpyrshah, kam don kano kano ka jingpynbor na ki liang jong ki syiem ruh, hynrei ki ha ka jingsngewthuh jingmut te mei ïeit jong ngi la ai sngewbha ban buh ïa kane ka ïew kata ka bynta ka dei nangtu shatai. Te hadien ba la seng ïa kane ka ïew, ka jingmih na kane ka ïew ha kata ka jingbeit jong i mei ïeit jong ngi ha kata ka por ba im pat da sngewthuh bha ka share kaba bun ka leit sha ka hima. Haduh kine ki sngi ba mynta khlem lah shuh ban pynbeit da kumwei shuh pat. Haduh mynta mynne te ka jingpynïaid ïa kane ka ïew ka shong ha ka hima da kaba ngi ïa sngewthuh jingmut lang. Haduh mynta ka jingïapeit ïa kane ka tai ka jot ka pei ym dei tang ma ngi ki trai, ki peit lang ruh ka hima ryngkat ka myntri bad u syiem jong ka Hima Nongkhlaw. Nangta hadien kita ki dei kiba ka rukom ba ngi ai bad pynïaid ïa kane ka ïew. Te mynta ha kine ki sngi pat de ka ha jingïadonkam jong ngi ki trai jaka te ka don ruh ba ka jingïasngewthuh jingmut bad ki rangbah shnong ruh. Ba kumno ki rangbah shnong kin peit lem ïa ka khia ka shon na bynta ka jingbit jingbiang ba bun balang. Na bynta ka jingkhuid jingsuma khamtam hapoh ka shnong ka thaw te ka jingshaniah jong ngi ki trai jaka ka long ba ka shnong kan peit ïa kita ki jingdonkam ha ka leh khuid leh suba ïa kane ka tai bad Khamtam na bynta ka jingbha jingmiat jong ki nongshong ïew, nangta ki paidbah kiba wan ïew wan hat kin ïoh ka jingsuk kaba kham bha hapdeng jong ki. To ïa kine pat ki shu buh ki briew kiba kwah wan shong ki khot ki sem ïew ne mo, ki leh kumno, ki ïa siew kam ki ïa apply naduh ban ïoh ban shong? Em, katu ym donkam ruh ban apply, ha kaba ïadei bad kata, ha kaba ki shu buh mynta ki don kiba na bar ne na shnong nangno nangno ruh kiba kwah wan ban wan shong dukan ïew hangto. Te u don u para khadduh hangto ba khmih ba peit ïa katu ka jaka. Ki ym dei ba ngi ai wai lane ngi pan kano kano ka jingthoh na ki, hynrei ka long ban lada nang la jaka, lada i don lad, kin shu ai kumto ba kin shna ïa ki dukan. Te ha kaba ïadei bad kaba jingmih nangto pat de hadien ka kumba ka dei ban ka hima ban shim ïa ka musur te kin shu shim kumto. Kam don ïa ka jing ban phah siew kane katai. Ka jingpeit jingkhmih ïa kata te na ka liang jong ngi para ka long ba u peit uta u para khadduh haduh mynta. Ka mut phi long trai baroh wei kun phi katno ngut phi don shipara phi peit? Em, ka jinglong trai jong ngi kam dei ruh baroh shikor, hynrei ka dei beit ki khun ksiew jong i mei i jong ngi. Te mynta ngi ïa don kiba dei khmih ïa kane ka ïew, kiba ïa don bynta ïa kane ka ïew te long uta u para ba kham rangbah jong ngi wei ba sah hapoh Jaïaw. Nangta ki hynmen kynthei arngut bad ita uwei u para khadduh. Te nga ruh nga shu ïa peit lem teng teng lada ka don kano kano ka jingeh, ka khia ka shon te nga shu ïarap ïa kita ban pynïakren ïa kane katai ka lada i donkam. Lada ma ki ki lah ban pynbeit te kam da donkam ïa nga ba ngan kren ïa kata kaei kaei ruh. Kane ka dei shi bynta na ka ïew Kynshi ba ngi lah ban ïa hangne, ka dei ka khmat jong ka ïew kaba kiba bun ki briew ki die ïa ki soh ki pai. Dei ruh ka por sohphrang, ta ka sohot bad kiwei de ki jingdie kaba la wan die da ki, kiba kham bun ki dei napoh ki thaiñ Kynshi bad don ruh kiba wan na shabar. Te da ngi rung kham shakhmat jong ka pat ka dei ka bynta jong ka ïew. Kane ka ïew ka dei ka ïew jong u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw, ïa kaba la pynïaid lang ruh bad ki trai jaka kiba don, kiba long ki trai jong kane ka khyndew ha kaba la pynlong ïew. Bad kumjuh ruh kane ka jaka ka dei kaba la long trai jong ki kur Lyngdoh Kynshi bad sha ka diang jong nga pat ka don kawei kaba ngi tip ka thaiñ Kynshi, ka shnong Kynshi ka dei jaka ka rep ka riang bad kiba bun hi ki briew ki rep ïa u kba bad kiwei de ki jhur. Hangne hapoh ïew, ha ïar ruh jong ka ïew ka don kawei ka jaka ka sem kaba ki ju tlot khaw bad kiba bun hi bun na kane ka thaiñ ki wan ban phah tlot ïa u khaw hangne ïa u kba khnang ba kin ïoh ban pyndonkam ïa kumto u khaw ba kin shet ja. Mynta ngin ïa rung hangne hapoh kane ka tlot khaw kaba long tang ma ka ka jaka tlot khaw na bynta ki paidbah jong kane ka thaiñ. Phi pyndonkam hynne rukom ïa kane ka tlot khaw? Ïa kane ka machine khreh khaw ba ngi ong ïa kane ka shnong Kynshi, ngi shu shim ïa ki khaw kiba wan, kiba la lum to na pynthor, ki wanrah hangne ba ngi pynkhuid. Wanrah hangne ngi pynkhuid, ngi da ngi hi khot ba ngi khrwait. Sa pynkhuid to nangto ki rah sha ïing sa shet khaw. Don ruh ki wanrah ki riewhodem kiei ngi pynleh hangne ngi pyntliat. Riewhodem don kiba pyndonkam ban shet ja, kiba ai sniang, kiba ai syiar ruh ha kajuh por katkum ka jingdonkam jong ki. U khaw dei u khaw Khasi beit mo? Ha, kiba bun ki dei ki khaw Khasi kiba ki ïa rep ha kine ki pynthor ne shnong jong ngi bad marjan jong ngi shnong ki jong ngi. To kane ka jaka khaw ne mo ka dei ki wan ki briew nong da trai? Hangne te ngi ïa bun ki ban khreh khaw hangne ki nongne ki naduh ki Tih Nongbah, kine Labartun, ki Mawkyllei, ki nong Shillong, kine ki Umdum, ne ki markhap markhap shnong ngi naduh ki thaiñ Mariaw kumto ki wan hangne. Ngi ïa pynleh ïa kita namar ki don hangne marjan ruh namar kiba bun ki wan hangne ngim tip na kaei ka daw. Namar ngi ruh hangne ngi ïa shim ha ka dor ruh, ngi shim ha ka dor ban ïa im lem, ban ïa pyrkhat lem ïa ki nongrep ha ka dor ba ki, ma ki ruh ki lah kein ban phah ïa ngi ba ngi ruh ngi ïa im lang markylliang leh ha kata ka dur. To na u khaw ba phi pynkhuid pyntlot ki mih ïa ba mih to khaw shet ja ne ki mih ïa ki jait jingbam? Ba bun te ki dei nang ku khaw shet ja hi, nangta kitu ki skap kiba mih tu kum ki skop. Ki don kiba pyndonkam ai sniang, ai syiar. Bad kiwei kiwei ki kam kum ai dohkha, bad kiwei kiwei ki bun kiba pyndonkam ïa u skop ba ngi mih nangne u khaw. Pyndonkam ha ki khamtam ki jingri jingdup jong ngi ban kin bam. Katkum ka jingkynmaw jong phi, tip la katno snem sa don kane ka kor tlot khaw ne? Kum ka jingkynmaw jong nga te namar ba imat ïa nga ruh ka la kham shuwa kane namar ka rta jong nga mynta la 30 snem. Te Te kane ruh ka la kham shuwa ïa nga, bun ki la pynïaid ki. Kane ka dei ka kor khreh khaw jong ki mei kha jong ngi, te ki jong i pa jong ngi ruh ki la trei ha kane te ngim da tip thikna namar ka la long kaba nyngkong ha kane ka shnong jong ngi. Bad mynta ka daw kiba bun ki dang ïa ïeit sah ïa kane namar ngi ïa im markylliang. Kine ki machine ba phi ïa ïoh ne ïa thied, ïoh na Shillong ne da ka duh machine phi lem noh pat? Na Shillong ruh ngi ïa ïoh ine ki machine tang ba kiba bun te ki tiar ngi shim naduh Guwahati, ki kham bit ka dor kham khnang ma ngi ruh ngin lah ban kyrshan kein namar teng teng na shim na Shillong ruh ka dor ka dang rem. Te bun sien ngi ïa leit shim da ki tiar tu na poh Guwahati. Ïa leit shim tu leit shim. Ka mut ha ka shi sngi shi thrang katno ngut ki briew bun, lane katno kilo phi ïoh ban, katno byrni phi ïoh ban. Ki don teng teng, teng teng ki bun, teng teng khyndiat mar, kine ki sngi ba ïa shoh kba kumne ki leit trei leit ktah teng teng 20 byrni ngi dang ïa ïoh. Don kito ki por ba ki por lyiur kumto teng teng shi byrni ar byrni ruh ngi ïa shi sngi. Don teng teng ruh ngi don hi ki sngi ba ngim don ei ei ruh. Ka shnong Kynshi ka dei ruh ka shnong jong ka rep ka riang, ha kaba naduh hyndai hynthai ki briew ki im ha ka rep ka riang. Bad ka rukom rep ha katei ka juk ka long ka rukom rep da kaba kim ju pyndonkam dawai satia. Te kane ka rukom rep hangne ka shnong Kynshi ka treikam aïu? Tang ka rep lait u star ka wait ban mohkhiew ym lah ban pynim ïa u briew. Kata ka long ba shisha. Ka shnong Kynshi. Lait tang ka wait u star ban mohkhiew ym don da kiwei pat ki lad ban pynim ïa u briew. Hangne da ka mut ym don por. Ym don por ban ïa shongkai, ym ïa lehkai. Ki briew ki long ba smat ba sting tang ka rep. Kane ka rukom rep mynta kim pat lap ïa kane ka rukom rep mynta kum phan. Ha kito ki por ki shu syrti ki shu prat bun beit. Ym tip to duwai mluh to fertilizer ym tip ei. Prat bun beit. Phan ka jingmet ka mut kaba met bha ïa kata ka phan ruh ki khot phan syntiew, phan pham ki ong, phan pham ki, phan phylla ki ong, phan phylla ri ong, mar ïoh nangte na pham. Phan phylla ri ong, phan pham ri ong, phan syntiew mo phu syntiew, phu syntiew ne phan, phu syntiew lieh, phu syntiew stem. Te kumba kito ki por ka mut ki nongrep ki da im sha ki riaw nongrep. Ym don por mynlehkai. Te ha kata ka por ruh ka rukom rep ma kane ruh ban leit die pat shem jingeh. Shem jingeh. Te kito ki por ki briew ki im da ka jingim kaba sohsat bha. Ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ka jingim kaba mut ba kiba da tip bha ka rukom ban rep, une u kuba ba nang wan poi mynta hadien u kuba ba rep duk dep suk te ba liwai kein. Ban long bha ban shu phai ïa ka lum ka thang bun tu sa ïoh khaw. Kim pat nang ban shu leh tang kata ka rukom rep. Shu prat ne shu phai bun tu phai tung ka lum. Ki sa puh, ki sa bre, ki sa pharet ba tu bun tu. Bet sha kba pharet tu ka jingïoh khaw long palat. Kata ka long ka rukom rep. Nangta namar balei, ki dang lap hadien ïa kata. Hynrei ka jingrep ka mut tang shi lynti beit da kito ki batamen mynshuwa. Mynta ym don shuh batamen mynshuwa. Bad kata u batamen mynshuwa ba dei ka jingpynshitom palat. Kim pat nang beit une u kuba ba ong ba liwai. U slur ruh ba ka kti kaba ïoh 20 byrni, ka ïoh tang ar byrni, lai byrni ruh. Balei ruh slur palat. Kim pat nang ban don une u ba liwai. Te lada u don ba liwai ba dei la suk ban pynduh une ba hlur beit. La suk ki nongrep ka mut ki la suk bha. Ba ki nongrep ba bun ki shynrang ki dei ha Mohkhiew. Ki kynthei ki dei ha Kohthiu. Kohthiu ki ong Kohthiu, ki ong Kohthu, nong chi, Kohthu. Hynrei ki ka kti Sohra ki ong Kohthiu. Te kaba mut kata ka kam kaba ha khmat ruh. Bad ka rukom rep ruh. Tang ban rep bun, bad ban pam ram ban syrti ha ram. Ha ram ba dei ki rep rei, te kurai. Te rai shan, rai truh. Kito ki tau rai shan rai truh, tau sup ruh ban buh ïa kita ki rai shan ki rai truh da don u sup. Sup, da don u sup ban buh. Bad ka rukom ban shet ban ïuh ruh kham pher ka rukom bang bha. Shet ruh ïuh ruh ki ha syrti ram, ki shu syrti da ka ram. Mynta kane ka shnong wat la da hapdeng ka jingïar jong ka khaïi ka pateng bad ka ïew ka hat, ki briew ki dang pyndonkam hi ïa ka rep ka riang bad ki don ki por ruh kiba ki ju ïoh jinghikai lyngba ki officer kiba dei na ka trep da ka rep ka riang. Ba shet hapoh Kynshi bad Cherosa ba long ne. Cherosa mut ba shet na kaba jong u khaw ba rep hapoh Kynshi. Ba shu dei uwei na ki ba pawnam jong ka shnong Kynshi bad ïalang dei ba la ot na ki masi na poh Kynshi bad Rap hian poh Kynshi. Rap hian man ki dukan sha ki ïoh ïa u doh ne lang doh snier ne ka Kynshi ka doh pelat. Rap hian ba ma ka jari ka ban ba mat u tharu. Kine ki dei ki jingbam na da poh Kynshi. Tharu ba jam ba doh pau saw. Bad doh ne lang doh pelat snier. Sa kawei pat ka jingpawnam jong ka shnong Kynshi ka long ha ka liang jong ka jingshet jingbam Khasi, ha kaba bun ki longïing longsem ki im kamai bad ki im bylla da kaba shet ïa ka jingbam Khasi kum u kpu syep, u kpu tharu bad kiwei de ki jingbam Khasi ba la ïoh na kaba dung da u khaw uba ki la rep hi ha ki lyngkha. U jingbam Khasi uba la shet hi ha Kynshi la die sha ki dukan kiba don hapoh kane ka shnong bad kumjuh ruh la pynïaid ïew de sha kiwei kiwei de ki jaka. Hashwa ba ngin pynkut ïa ki khubor, ngin pynsngew biang sha phi ïa ki phang kiba kongsan sa shisien. Man ka longïing yn ai kam lada ngi wan ha ka bor. 3000 shi bnai ïa ki longkmie kiba shong marweiñ, ong u Bah Vincent. Shah thombor ki nongtrei ka TMC ha Phulbari. Khapngiah ka DC office ba tuid ki paid nongkyrshan jong ki kyrtong election. Da ki spah hajar ngut tuid ki nongkyrshan ka UDP. Ïa soi soskular u Raymond bad ka UMG na Los Angeles. Kiew pyneh rngiew ksan rngiew ka Seng Khasi Seng Kmie. Bad kiwei kiwei de ki khubor. Da kito ngin pynkut noh ïa kane ka thup khubor kane ka taïew mynta. Ngin sa ïashem bad phi baroh ha katai kawei pat ka taïew kaban wan. Khublei phi baroh bad thiah suk.